Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng nyau trap acek National Movement, ha kejelang ke belalong ha nyau terik mentau bena jemang arah jar kat kendai. Kala tahu ke kenhon ke bakarpang, ya ke balatep kum ke anti-influx operation cell, ke banang ni syakmat kan penjor ya ke jingkan rai ki bar jela bat ki menderi ki buan trai belas ngi, syak ni ke jela, klem ki kot kisla ki babiang. U Presiden jong ke HANM ubak lamprang karbani, ha ke jingkren bakinang putai kubor, hadian belawai ke jingelang, ulai tu baka seng lingba kani ke anti-influx operation cell, kan sesdangi ke jingkan rai ki office trekam, jong ki bar jela ki badan, ha kani ke sor shelong, bat ki kapsor hukum jo, ki baju tep kam de ki breu ki bana bar jela, ke ba penduk nong, bat kanglat ki samna trai ri trai mulung, ki ba syusyong, mentah pedang ke jingkan dok kam. Uni Presiden jok HANM mulai turu basua bakaseng kan sedangi kini ke jingkanra hak sautrek ubna jeliu menta usnam arjakat kendai kan selek ye kenduk ru ye ki bor sencar jong ka East Castle District bat ye ki bor jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bakin senran lang hakisngi bakaseng ka pelong ye kini ke jingkanra ye ki nong bela barjela bat ki nong bela menderi namar ka jing sokhya yala kari bat kejat benreu kumbang lai tip nadu usnam jar khai spa pra pusau kajala jungi kalabe ya gi menderi ini pli tu porn rai keba solengo kata nang be kata nang jelai ki menderi ki barjala hang negari ki jungi namar ka jing so khya plat yala ka jong jat benreu ka HNM high level committee mentagasni kala thau ya ka way kan hun ke belatip kum ka HNM anti influx operation cell ha ka ba legit ya ba bobi ba semoj kumu charman ba John Soma kumu ba charman ba Nelson Kharbani of secretary assistant secretary de ba Golden Star Khongwar but legit ya ki nrengot ki organisatif stri ba Lewin Sim ba Andrew Sangpleang ba Samborlang Tron ba Arwan Simle ba Sain Kupar ba Soemoj ba legit ru khansat ngot ki dikhot na opar slong kum ki volunteer ba khansat ngot naka HNM Mola Circle banlong kum ki volunteer bat kene ka operation cell jong ka seng kan stang trekam no nadu sautrek jong benai banwan khamtam hang sor solong bat kumju hak hapsor jong ka jala me klia namar sibun ki padok persnam ki lakerpat sekeseng ban khamtam kene por ba khaduk kam rujam banong ban penekan kamlem sagi company ki institution ba per ka HNM halbal committee kala persang hnrei om don natsu satya nama ladap smam tang ki barjala te har kene ga nongrem rar ka daw ba dosan HNM kala rai ban thauno daga we kan hun na kamta ban kendang no ya ki barjala kalne ki menderi ki bom biang kot biang sla ki bala suan ban knilut ya ka yo kam yo jam yangi kum trai muluk bat kane ka operation cell kamut borong ba baro ya ki dikhar ban habbe no anrai ka norem jogane ka anti influx operation cell jong ka HM kalong ban be no ya gitu ki bombiang ikut kesla bat khamtam ki ba wan na Bangladesh ba wan kin menderi ba wan thurmur klam konti ke badai namar kala pen om tang ba penwit yangi kum kejat benreu hanrai kala wan kap sorlut ya ki kam ki jam jongi ki trai snong trai mulok ladai haga balasi ladai haga kam ke jam kat ku ba jik tip jong sang la bun ba ladai hang ni than polo ladai than PB
ada ni tan yo om dai tang hasor wat khap soro dai kata bakala penlong kam jam yang i tresnong nomor ba hangsa ka wei ka dau ka ba kongsan ka long ba ka sarkar jungi kam don ya ki an ki baklan ka sarkar ka jungi kam don ya ki kam penslam ban implement ya ka LP dai lan nong rim ba ki menderi bat ki karmalesh ki yo rong gar bamon lek bamon wan bamon tai bamon hang negeri jungi tingi sutu ba larangin up ya ka tang ka sarkar kan long ka jingma ba jing ban saw ya ka ban reu rit pa jungi tin mar ka tak seng daga jingkit klip daga jing snow khia jur ya la ka jong ka jaj ban reu ya la jong ki tari rimlok kampan se ban hap nang stang kina ngin khnra la sautarek dumrai banwan ngin stang an masor silong bat ngin check kan ba ki wan hang ne hari jungi ki biang na empurisla bat ki yo bon ai bat ada kim biang ikut kisla ngim ban se ban hap phalai phano iki shiki snong bagi wan namar bakala kala phili ka jing ka influx hane gari jungi kala jur sebab plat namar kum ka jaj benreu ngim kwa baka jela me khlia kan long kum ka jela Tripura bangin sulong merau ngin sulong nongwei hala ka jong kari ngin sulong nongwei hala jong ka khandau siap hala jong ka jaka tangba kim dei ke mun suan longwer kim wan lang ba ka an wan lang ba kut kisla lang kidem wan kidem yo ka verification na ka jaka baki wan baki dei ki breu ki ba kumno mar phili ne ri jungi teng teng ha ka jing sha lute ka jing tu jing them ka jing men snamber dep ka jing sha out score jing tu ka wei ka kuntai para ka sui jungi hasmet tel kum gitu le se ki wan hane ri jungi ki wan ri tengan ban bala ban trekam trejam hare kam ka bari jungki ngimla ban tep ta dau ngi hap kum ka operation cell ngi hap ban strict bahai kene ka jing wan meneri hane ri jungi kat kum ka jing rai mantap ngin stang sautrik jong ban wan bat ngimla wan ong bala no kon kot namar ba pitip hi hane ri jungi umeneri umdai bu ubon tang hayaudo ubon tang ha PB ubon tang ha polo hare wat hamajai wat ha salang wat po athiabari wat po mau ru menderi pun ba hane ka jala ka jungi kani ka sel siang don sibun ki jing temu ha ke lembak ni ka sel nei ni salap sibun ni ki jing salap ya sibun ki jing terekam jong ki dor barsinong ki sim to tawat ka council juru ong ya kamuda hakon rukong ki terekam berkunu terekam but karena teli kita ki company dan di factory kiba wan lengba PNC kiba biang bat karena teli kiba wan lengba ki NOC kiba kiba stok ngane kiba syukur bat karena teli kiba yo hok itu ki NOC kiba dai hok naka department sarkar ne kiba sio tang naki sim ane naki sodar sinong te lengba kane ka sel ka seng ka don jingtemu ban kalane ban pej ban bicar wat hadu ukhar song di madan di footpath la usong da ka jing tip jing thu jong an lengba kot kisla bang ne suan song be an kumbu ba suan songwir song tham katagadaw da through this cell yinsa shong bati contractor baber ban knang ban min kumbe smo baha kat badang don ka khna samla ka para jungi ban ai lem ya ka kam jam jaka ban ai ya to ka mendinri kata kadau ngin sakren ngilau sa penbet hapo sautarik ya gine na ngin sedang ha ngin poilu ha baro ka jaka kat bang yim poi hapo ka thong jungi yim sange ya gine ka kam ladang i don kam ban kren ya kibat ki sarkar ban ai ki kam jam ki try jela ngin ya katoro ngin sakren kat kini pet ka sarkar jela mentang ngila yoi kamju ler ai namar ba da ja ai hapo ka border area ki ka bor jong ka bar jela ka bor jong ka government of Assam
Kilawan Tulut. Henry hapoga when we will come back to our state of Meghalaya, kahangi kumu jakaban tre daga bor sorkar ngi hap tre daga seng balang. Balai ka ja kum ta barabor. Man tos ngi haponyo tarik ka ja ayu hanong spung snong ngi tip hise baro. Balai ki sorkar shaban jai e kam ju shim khaya kum kini ka kam. Balai dala ja ki poi ka MDC ka poi ki ka minister ya kini ki ben bu jingkli ya ki sorkar jong kajla. Kata-kata from this organization, this anti-influx operation cell, insa shong bat ki minister baper pen bed ya ki kam jam. Kenang ban yo ka kam jam ki para jungi para khasina garona kanung kong de ben yo ka na para ri jungi. Kateng yak ngi seng balang ru hap kono. Kateng ngim sim khia ngim don chong ko sel ban pech ngor, ha. Yak ni ka jingwan rung kerthap bendar. Ya ka sarkar rung hap kono ba kamdon ni ki an ki baklan. Kamdon ni kita ki ya kendon ki ban te perkheng ka rung kerthap nyong ki bendari. Tetak daw kan bangi la ya rai da we ke jimot ba ban weng ini ki jinge ini problem kenang bagi tari muluk kin yo kam ngi hap ban thau ko sel ka ban pech ngor ka ban trekam bat long bolong jag bajang in hap bar nang khong ya gine barjala ko wan klan ko slag biang nomar ba omde bakan bakala kini lut ke yo kam yo jam hare bala hangai la su bala dala iwit su ya chung seneng lu ya tong ko tong berdiri su ya chung tu lu ko tu man mo ta nga som nong ba ala sngo ba kum su ya hap so ba ka ri ko ba et ki jungi ka ri ya kasi ka ba triu blai wala shui kando sang ki bru yu ta ka taw kan ka pan long ka seng man hap ban ya sim kya hap ban ya tai ra ba na ban ta ka ri ba ji ban